Ka West Shillong Constituency ha kasngi sajan ka Pynkup Burom Haduh shispa khan Ngut ki Samla ki bapas bha kantup Naduh Klas 10 Haduh PhD ki badai ki nong shong shnong jong ka constituency. Ya ka jing ais ngau bha kerpang syabarok ki Samla lasam de MLA ka Shillong West uba polling do uba batru kum umentri ka tanat kam jingok kai perthai ha ka Khhuborjylla. Nalor UMLA la don langru ki noing lam ka parti nalor ki kmi ki pa ki bhayeng bat khamtam e ki Samla ki basha Pynkup Burom. Ki bayok pediang e ketika khusnam ki hak ban yok prapo persen na kebenta ki kena Klas 10, 90% na kebenta ki kena Klas 12, bat 90% ha ke degree. Ya kini ke jing Pynkup Burom le pelong hadinam hall jayau harengkat ke jing don lang ki kmi ki pa bat ki bhayeng asem jong ki Samla puli. Nalor kini le Pynkup Burom ru iki kena bagi Samla ki belawan ra ka nam bat ke Burom ya ka than bat ke constituency ha ki kam le kai bat ru ha karwai ka siau. Hey paralok snap NEHU khana syafang kecikim jonga Naduh Khubor madangka Haduh kat kini kisi ki bamenta andang dunia ka eka bablei uai ngan ri kendong kan long ka bajanai kat bangadang ring men siam hasla perthei ngan yai pedang hok